nadu ka khatway tarik yung banay basaw ajar play nakaliang ka unit kala dag bangweng no yu bon long kumu khotcho ka seng ban lai ko piru yangi kum kanong stone circle banga te habai de bakani nakaliang jongi ngim itu su kumanga ong nadu menang ngim itu su yu to hoi ka don ka jing kan tho nang ning tai ba du khotcho ka choi si ba le tamboman su ong hi bakum hakilong ying long sem kidon kikon kiba tipsni kidon kikon kiba tam sneng te wat kilong jat ko no breu bale boman ni haban tat ko te kumju ro ni na kalian kaseng hadin ba ni yo jing tip hi malumala ba ne breu yele persa ya ka kum yat kam jong kaseng namar kum kaseng hi ngim ju hikaya no kit khot ki jongi ba kin le ki kam to kam them ni kam panyap breu ni kam bat bor nama kum kinong elam ni don ni kata jing sungoram haba ni i ba une breu hadin bala sa weng ru da kam le di khot jongi ti ni kinong suong no kumban su jam seki sen jam ki bala leg no ki pot ba suwa ni la long ki lesing lalong kinong wanra ya kan ka seng kinyo trade its concern po joga time tingi dap ta jing sngo khia ba jor habai de ba ni kam but ni sngo ban ong ba ni perem jor ba ni sngo ban ong ba ka bor jong ka ani ka de ban ai dak wateng eu ni breu ba tamti tamjat ki klung khna ba milu ba ket ya ban khndo ya bai de ba ka ne tharai na kaliang jong nidon hang ni nongelam na ka women's wing nidon ru hang ni nongelam na ka unit lesi kidon ban kan ni tenga IT ni ki ru kin kren ha ka bai de ba kin banta na makani banta hi ga de ka banta ka ba sokhia ha kata kata si kendiat hi na bata ki pat ba kumba nasukwa ban kerpat kumba pila ju kersan yang ikaseng na ka pos ka por kumba pila ju sania yang na ka pos ka por to ai biang ke jing sania yangi ai biang ke jing kesan yangi nama ba kum mangal ong mane bangi kum kinong yalam hi nim kwa ban hikai ya ki dekat ki jongi bakin le ya kani katai ke bom ya hap bat ke imlang kas alam bat ke society te hendrei ko wan jia kum ni tingi ngin ong su kum no ka jing kan tho ki social media ngin nam das ngo wi nama bangi kum kinong yalam ni kham le ya kata kam